ka wei ka film ka barem dor tam jong ka Bollywood Henry ka kalalong ka film ka baplop tam namar ka jingdu nong ka bakraw kinong penmi jong ka ni ka film kiladi ya kimar ki mata an pelat ya karam jong ka ni ka film u director jong ka ni ka film ula jan penyap ru ya lade nakadaw ka jing saram te yang ines ngap ya ka ni ka kubor hadu bandakut hatin ka jing job jong ka film master India ha usnem khat khandai prapunyau nong penmi jong ka ni ka film uboni kapur ula thmu ban thau biang sakawai ka film ka bakarteng ka jadu da ka bawan ra biang ya kenhun bajob jong upara jong u Anil Kapoor rengkat bat ka Sridevi bat wepat unosna film u Shikhar Kapoor house nam khat khandai pra la penai ka Ruf Kirani Chori ka raja ka bakan thop yu Jackie Shroff bat Anupam Kher akan ni ka film ka bala dap daki klur ka Bollywood ka balas dang kum ka wei ka project ka Baremdor hapo ka Bollywood Henry haka bakut kalakut no kum ka wei na ka jing bakla ka bakraw tam hakani ka film kane ka film ka bala UI ka jing petlam ka bakraw haka ban pendap ka bala penditar yu Shikhar Kapoor ubate director jong kane ka film bat ula ina no yakani ka project hasiteng linti kumta yakani ka kamla simti no dawe pat director uta u Satish Kaushik haden bala mat ka jing petlam yakani ka film hadu henyo snam haka bakut lapen mi yakan ka film ha usnam khat khandai pulai kamang tika nam taban pelut yakan ka film kalong hadu arne lai klur hadu bandayo ban penmi yakan ka film kalako hadu sipo klur ka jinglut kalakala long ka wei na ka film Bollywood ka barem dor tam hakitu kipor habala pelat yakan ka film kam sum la ya jeu ne kring yakinong pekai haka bakut ki jingmi na kan ka film kalong tang lai klur lai sakan tho yakani ka film namar pa kalapan rung sipun ki jingruai bat ki jing yatu khana ki long ki bala tip lupa katkum ki khubor utrai chokani ka film uboni Kapoor ulahapan dino ya babon ki jingdon jing em ki jong u ban seo yakiram ha ka jing yakran pa ka kot khubor the News Indian Express ulapit kan mau ba ka tengah jong u kala lek kerpang setempel banduai namta jong u u director chokani ka film ru ula yat ling ba ki jing ula jan snow kumpa un penyap no ilade haka ba ka film kala pulom namar ba ka dai ka project penyat ka ban kong ka jong u haka ni ka film kalawan raru ka jing ya pa japra hapdeng une u director u balai ino bat u director u badang simti bat kim sum layak renchu da ki posnam henrai utrai chokani ka film u Boni Kapoor udang ya trailang biang haki film kum ka prem jong usnam khat khandai san bat ka hamara del apke pase jong usnam arajar tangkini ki khubor khoble sibon ngin sekendu pat taki we pat ki video ke bakum kini so pa kan mau bat subscribe ya kane ka channel